Halor Kapatisi TV. Ka undi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Government ngi percak public hearing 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 ngi dawa ya kaho ngi dawa ya kaho ngi dawa ya kaho ngi dawa ya kaho Islam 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 Thai nokle Islam ki nongsong shnong jong ka daistong haringkat ki shnong ki ba marjan ki ba hab hapo ka ilaka nongkli haringkat ka jinglam khmat jong ka seng jaintia national council ki latur khmat ka office jong ka deputy commissioner east jaintia hills ha cleariat ban persha ya ka jingthmu ban pelong hearing na ka benta ban shna ya ka karkhana dobilat jong ka shri integrated cement plant ya ka bala thmu ban shna ha ka jaka ka ba hab hapo ka shnong daistong ka jing persha jongki ka deina mar ka jing yai kharoi ki karkhana dobilat ha ka ni ka than ka bakta bha ya ka maryang Shri Cement Limited go back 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 MD government down MD government down MD government down MD government down District Council down District Council down District Council down Ini yang kesen hawa pat wasli ya kikot kisla yang kini ke company. Chemi wato ka jingi daya tet ya kini ke kendau man go ka wabean. Nebha ka jingi daya tet man go doa perdi yang tau Bharat Sharma wa represent ya kini ka Shri Cement wa tau Serpai Bha Suklan wa kam wato Trethau. Tang wa ka jing seki yang ki wa hatnong lene yang Udaloy lene yang ka district council. Ta hejoi porle ha jing sket ya wa kam kini ka jingi daya tet to yo borgi na ka state government. Kam ka Meghalaya Land Transfer Act Henry yu ya kanila memu bot gi daya le start bagi do praki don hi takini hi jingla yang ki man go ka wabean ta ina kaliang ka jan siren wada cheme ya gani debo jing thoi chao deputy commissioner yang ka East Jaintia Hill district debo jing thoi la cha commissioner and secretary yang ka revenue department hejo por la depan jingche na ka JHDC hejing itu wakani ka benta tang wa kawas nyau siu ang wahadun ne kesengi MU kanu ka jubab na kaliang yang ke government te ina kaliang ke JNC kam haden wa da bo ya ke jing thole da pempenapat bae wala da ka sarkar hi wamle ka yi helor kani ina kaliang ke sen da penmani ya ke jing ki te kani hi to ka jing sedang yang kata ka jing ki ka yong i ne benta wo percha ya kani ka jing daya the ya kata ka khandau bar kamjo le wo percha ya kani ka public hearing Neba haden go da bo jing tho I kam ka sen da lai le wo lai survey ya kata ka thau wo da open man ya kata ka public hearing chemi wo to ki sudong sukun yang kita ki thau to ka hali ta lada ka elat hi ya kini ka company wo lai go chakmat ya kini ka jing tumu go yang ka da ta go ya ki nong rep ta da sakhi pile ne ka sngir wa da bon na ki nong rep ki wa da khamtam ki wa man ki tri hali dai amlang gi I ne ka sngi khamtam ki nong chong chong yang ka dai stong waki wa leso chnong ki wa jan chnong wa kadai stong da wan support gi I kam ka JNC ne benta ga ni ka jingi ki yang I wo pen sange mardor ya ga ni ka public hearing da da yo chocho ya ka kubar ra ki ni nong chong chnong wa da am ka jing cha maham ka yong ki khamtam ki ni ki wa percha ya ka ni ka company da am ka jing maham ya ki da ki tu ki wa support ya ka jing wan yang ka ni ka company ti ka wi ka message ko upha cha ka government la da ja ka nu ka jing ja ka wasnau si ya ki ni ki wa percha ka government ka police department to chim go ya kajing bakle ne bha impriang ya kanu kajing lebor ne bha lada ka halor wa kini ki bru datang khan ya ka an lada ka government dang elat go lai kini ka public chakmat lene ya kam kini ki bru ka government dang elat go o maham ge kini ki wa percha ya kini ka public hearing kani himan go to kani ka sarkar mangga ka sarkar ko elat ya kita ki kambe an sakawi lada ka sarkar hi wam sngap go ya kini kajing yakhi ka wa jai ka yong I lada perchang ba go ulai pemanda ka bore kani ka public hearing lada kani ka public hearing ya lat go man kani ka public hearing la ine kaliang ka sen yom ban se I daulai cedo cha high court ni benta kani ka issue ni ba Untuk do pengkhan go do ya ka Meghalaya Land Transfer Act ne ba kani ka jingle yang kani ka company da pengkhan go wat ya ki an yang ka 6 schedule ne ba ka 6 schedule hi da khanglat go ya nu ubar jela bo the thau haki thau ki wada am ka jingya da na ka 6 schedule te imban se la da habula chido chakot la oile percha ya kani ka jingle yang ka sarkar halor kani ka jika saudong saukun nami ngi na sep ngi na chiti chete
de dangdon ki heli pentor keba ki ba lebu do long swa man swa bangi imja po na kani ka kendeu ba lebu lepa da boleh nong bu nong tau henry da ki peteng benriu la kat no peteng la ar peteng le peteng benriu ngi chong ka snong dai stong ni imja po na kini ki pentor heli keba bat rep keriang bat ki jingrep ki bubun jai ki chur ki jep ki sok ki pai hakini ki jeka ki long bah tebat baru ulong bah hakini ki jeka klem sbo bat baru perijan tia ka itu bat ketip tikna ba ukhaw nong kle ulong babah na ki khaw ha kerijan tia bat hapo bakal yaro ujhoro ulong babah tam na kani ki jeka ki nong kle riat ka ni ki yo hakini ki yo mu chai hakini ki yo mu chai ayo pengkat ki kham kloi bat ki kham snobha bantet ya ujhor ubami na kane kari nong kle namar ude ujhor babha ubamlong sbo de da kajing bha jong kandeu la pelong yo ubabha ti cibon kijing mentoy na kane kari bat hakajo kapor long ba kini kijing wan jong ka karu kan pensniu yo keler khoj kabang juri mensen kan pensniu ya ke umbam umdi bungi jumang kamban ring nakiwa doj wa he wa rit sa ke heli pentor kwa bat kido do kha bodon umro rada kani ke komiti kani company kan wan kin yap lut baro bat ngi kum kinong song snong om tang ya ke snong dai stong henry ya baro ki kendai snong ki bodon hapo kani ki area ki bodon hok ki bodon ka hok ka hali ke pentor ki per ki sra ki musi ki belang ki jingri bubun jaj kini baro kinduk kindam no nomar da ka jingmi jong kani ka tedem kan tablut ya kemeriang ya kendeu ko siap bat uplang bebu unong tau ru umlong su ubebit ban penon kam na kata gadau ki jingduk ki bubun jaj ha ke jing im jong kani ke jaka hapo kani ke elakan klik jongi bat kunjuru lara kayo alat ban senahang ni dau ke jing jan palat jong nagani ke jaka hak senang rai stong hapo senang po thau jong ngiru kini sibun jaj ki jing sniu jing thala na du ke drok adu ke kiat ki khalai ke yamalai kumta ter ki kun samla jong ke senong ngi kum ki kristan ki kun samla jong ke senong ru kente bat senrang kinwan ngat segeni ke jing sobha jong kene portei hadin habut ka balang jong ngi le ke senong rai stong kan wiar kan jano na kani na ki jinglong jong ka kumbang long ki kristan ngi skrible kini baro kinduk kindam no kan tablut yang itang de jing sobha sang portei bat kat ba ka jing tip jongi na kini ki nong pudiang ya kini ke cement factory ha kini ke jaka ki thu sai yangi ba lada kini ka set of plan kan wan hang ni ki briu no bar jong kari kin don da ki khat li hajar ngut ni hapo elka nong kle baro ko we elka kle ni don hapo si fe hajar ngut kat ba kini ke set of plan kan wan ra ya ki briu no bar jong kari da ki khat lai hajar kumta ngim tip chu ye ke jing kulmar bat ke jing sniu jing salah ke bam la tu ban betai ti na kata gadau la don lat ni kerpat ye pi kam kuseng wan ye lamil ti ngi kum ke snong dai stong te halor ke ni ka halor ke jing objection jong ke snong dai stong ka don se ke we ka office ka ta ka long ka senjuk kinong rep lendi ka asation nong rep ke ba yele ye ke ni ka kam te hakani ka klimat ke snong ru kan komplain ya kini kijing lek jong orba senong kani kesunjuk nong rep ru kan komplain ya kini kijing lek jong orba senong baula lek bi an uyai like nak an jong kesenong buat ulai anusi klaim definitif ya ke dekot jong kesenong klaim definitif ya kesenong leni ya ke dorbar senong uai tang marwe ti nak kata kadau ha ka arteri jong bunai khatar da kajing pelong dorbar jong kesenong hakapor khat arbaji mensni baro ki long mi long pa ki kun serang kun kente kin wan kata dorbar bat habang yep ngi kren sepang kene ka pang kumta ul pengkenya ka an te ka dorbar senong baro ko we kala penhiar sokino yo nado ka arter yang bunai khat ar te bat hakatu kapor kala thung rangba senong da ubun lang perngap bat uskatri senong da alen bay suklan te kini kin sedang ya kejing tre kam jong ki nado ka arteri ter hado mentah bat sakmat kumju
Ti hakani ke darbar ke long biang ha ke praterik ke darbar senong ke simti dak indigi nongkit kambat mai ni kum ke senong ngila thosi ti sa rong ba senong berim bat sekretari berim ba unlek bu no ya kisil ki kot kisla hakmar ke darbar namar latung rong ba senong ba latung sekretari dak senong restong te kumta da jing mesin ngaurit ngi kerpat ki bikin legbo ya kini ki kot ki selai ki sil henry hadu mentaro ki nambu ki yang persapan ban yangi kumta ke senong kamban se ban ye poi se kene ka thong bat ban le ye ki dan kam ki ba na ka banta kene ka set of plan ka ke jing thmu jong ngi ka long ban pen bha ye ki imlang salang ban pen bha ya ka rep keriang ban pen ne pen sa ya ka meriang ban pene pensra iki ki wa ki lum ki wa kumta baro saudong saukun jong ke senong jong ni kwa ya ka jing bha wat ka jing sap ka jing impeteng na ka peteng sepeteng wa kat ba ki bru rang don hakane ka pertei lada ki heli ki pentor ki nom long su ban rep bar khau te ni kum ki nong song senong tu ka sakatu ka than sakatu ka jaka sisen don ngin sayak yak tangan ngin siap tangan bat ngin sekelalong kinong petwir nomor ke jingrep ngi kimlong su kumta amban si ngi kum kinong song ban pet no na kala yal ni sabari kumju da naga bentaman wat jakpo ti na kata gadau ngi persacur hadu kata lagalong kat bolong ru nginom no ya gini bangi deban yak seprang kal dang don kalenti kesengkeng ti na kata gadau hakene ko puar ngi kerpat ya di paranong wan hakene ka dorbar nani hakene meeting nadu ki lum nadu ki snorim lum thari bangla lum serangan lum thme daistong bom kusmi bakini sno lang lember ke snong daistong bangi man nang klan jene ke jingile bat nyo ru kabor ke jingi teli ke long kabor ong ke tin te kini baro kendai snong kini yeng lang ke ju ke jing perkat ban beno ya kene kasan plan ngidap ke jing ngi ap ke jing kermen ba klem aratin ngin job no ya ka da ke besuk